Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Centrepoint Group ka penremjur ya ka jingja ka bashosi bat penkendet mensim jong ka jingwan rung jubor ka jingya umsnam bat ka jing tombor ka balaja henin kasngi ha ka shnong Laitkynsew ha ka jaka ka barangshna ya ka resort project ka jongki ha ka bor kumba ar saupusan ka Kynnoh ka badan kumba khatsan Ngut ki Samla Kiba kam ya ladi bakide na ka KSU kilawan rung klem jing bet sha ka teka jaka lani ka project site bat sedang ban berngem bat tombor ki nong Trei ki badan ha ka teka jaka ha ka ne ka jingja bun Ngut ki nong Trei ki lamen saujur kat ba uwe mystery ding u Rajkumar Sharma u lamen saujur ha ka kli bat minta udang sha sumar ha hospital bat ki wei ki bakantop ye Manish Sharma u Papu Sharma u Mitlis Kumar bat u Sorjo Bhumish kumta na kalyang ka Kynnoh ka lapan pao ka jing sokya halor ka ni ka kam thombor bat ka kam bian ka Kynnoh ka laong ba kayo ya ka ni ka jing thombor omtang kum ka jing shakta jong ka wei ka kam khayi pateng henrei kum ka jing penkhen ya ka hok pat ba jong upat ba nong song snong kari India ka hok ban im ha ka jing shngan jing yo kam ka burom bat ka jing da hapo ka an ka jing thombor ki nong khayi na po ka jila ki bala pen ya ka jing la ban thau kam thau jam bat ban ra jing te ha ki than nong kandong ka jila ka deiru ka jing thombor ka jing kiu shaprang bat ka jing angno jing ki pat ba ka jila kum ki ni ka jing le ki pen slem bat pen prai ka jing ya shaprang jong ka jila shal ka roi ka par ki pat ba ka jila ki de ban Trei lang ban pen tikna ba ka jing kiu shaprang bat ka roi ka par ka ba ka jila ka de ban yo ka ha na kalyang ka Kynnoh ka karpa ki bor sarkar ban shim mardor ki sen jam ki bating persha ki bran khti ban pentikna ya ka jingshngan jong ki nong Trei bar ki project side hakaleng ka jila bat karpa ru ya ki pat ba ka jila ban mi shakmat ban penrem ya kum kini ki kam thombor namar kini ki kam omtang baki penslam ya ka roi ka par henrei ki bu jingmaru ya ka jingshngan jong ki batrei bat pulia shabar ka jila